Ka film kelas dang daga bang ye ba will udang syabe hone we pulit naga daw ba will he ula letu iya ka kali shipai jongki naka we ke police station tianda ba ula syakem te la le ra no yu syakata ka jakari konsuet ke ba ka de ka jaka ba usai tiu niu nong pet ula bishar ya will ula kali u bale ba ula le kumne namar ba kani kalong ka kamsni baru upen le rain ken iya ka ta ka jakari konsuet kam tam le ki nong pet tiu will ru ang shule kai thì hang neu neu nong pet ong ho ba pet la kumba nyau prateli kita ki jakari konsuet la ri ye me tangba kumne be ki jinglong jong me takadau mem june te ban sa be haju la ne don bala ban pet ye me takadau uni nong pet hang neru ong ho ba ka ba bangan pen kendri no ye me shwe namar ba mangir ngam la shu ban pet ya ki jinglong jume wat ka school ru ko ba me le ki pormen shwa na ka wei ka school ka wei ka school ka wei ka school na kadau ka ni ki jinglong runar jong me jinglong turmor jong me te mem shan kin hei hei ru ti anda haba uniu nong pej la ongum ta te wilas ngosi baru la pej iya kata ka dur jong kita ki kmi ki pa jong ula kamau ki por bala le pa ukumenus ngobha rei man ta pat hejing long konsuen usakma ka meru wei baru le i kam sneu kam thala ti baru uniu nong pej la ong hawil ba ka baha bakin ya pen kan ria no yu shawei namar ba kani ka jakaru kam la man pej yu Ti sipang pal iba kani ka briu ka bakarteng ka Kristen kalawan rung hapo ka kamra jong uniu nong pej baru kade ka nong tre jong uhi kani ka Kristen te ka Kristen kalapan bor na uba unsya ne am ya ka bakan le alam kai ya kita ki khana kumba shite wi e shakata ka wi jaka te mo uru la sha da ka basung marhang neru ula ong ha wil ba undai ban le langken bat ka Kristen shakata ka jaka tenre wil pot musngau kwa namar ba ulas ngosi baru kala tre kita ka jing ngau tamang rumah bom kwa hire ban yadan lang bat kibriu dan resipang anda haba kila mon ban mi na kata ka kamra te kala wan kata ka jing kumnor ka jing kala ka mesim jenggo te ulo ong ba ukwa ban lai lang bat ki te kum ta kila khre ban lai ta haba kila lai dru kan ba nang don hapok kali kita kiwi kiwi kila ya kemen kila sngob ba kila ya shat kila ya rwai kila ya siau andai pen ban wil pade usong khap roi roi tre kin ban le kumbale maki te andal apoy kata ka jakaru kila don lepa kita ki khana samla kata ka jaka bat maki kidang ya shat kidang ya kemen ki le sngob ha andai wil pade tre ban join lang bat ki namar ba kanang don kata ka jing sngob blau jing sngob tamang imat ba ka kata kata ka jing sngob long ba pom don kemi don kapa ka don kata ka jing sngob ba marwai kin andai si phang le i kini we ka thei samla ba ka long ba bhabri kum ta lo sha jing ye jaka tianda ba ki la ya deb ban ya rwai ban ya shat te ula le kren kin haka andai udon pa uta we khana ba uyap mat yaka te kum ta lo panthut yaki ba wat not ken ba will we kren bat ken ka khana samlang ni ka bakar teng ka Audrey te kum ta kila ya khlat lak na ti hedin ang ta la yi ba will ula le shaka dormitory jong judge baru kila ya sa lang hang ta haju ti hang ne le yi ba kila yi ka ta ka we ka the samla ka bakar teng ka Presley baru ka Presley ka de ka crush jong judge baru judge umnot ban keren pat yaka namar boleh raj do kata kata dari wilu ang ba utre ban pen keren ken ladau kwa tang ba judge baru ang utre dari leiru namar boleh ranya di sipang lo i ba ka Audrey kala wan ban syongkai lang bat ka Presley namar ba ki long shiperong tenre kene ka por pali i ba wil da iman than ban pen iya ka Audrey ma iman ba udah syu i ya ka tianda haba kila mi habar le iba kila keliang ya ki sopti jengki baru kila phang daga rong jarngam baru gani rong jarngam kadai ka rong jong ka house jengki tamar ba ki yadan lagi jengki houses baru ki dan lagi jengki rong tianda haba kila ya shakmat le iba u will u le keren haka Audrey bat will u kham long hiru to bale ran be dapat ya ta rukam keren jengo paria bahaya ka Audrey tenrei ba pej pat ya u George ulong bale ran be ru kata kata watang ban pej iya ka Presley ru umnon namar ba iman ba usho jing i baru ukham le ran be ru kata kata te hangne ka Audrey kala ang ha will ba udan kam ya kata ka jingkit bokit ruyang na banta ka jing im jengo namar ba haba ka pej ya ka dur kadar jengo I kumba kadan ka e ka ba bori lane kumba kalang idia ya ka dur khamat jengo te mo uru anda ba kala ang kum ta las ngokman te harin anda ba kila ya shakmat la iba ujaj ula ang hau will ang ba ula tha shithi kumba manla gasngi boro shisnam na kabanta ban ai ka Presley ndai tang ba anda ba ula mot ban ai kakak ken ke mesim jing o namar ba sngaw le ran yo ba ka kantaj la ne
kawit lane tip shu ban batai namar ba kata ka jing sngaw jeng kalang ka pher la da umot ban ai kumta la shubu be ye kita ki shithi jengu ten rei uwil pada ulong ha ba ula dei ban ai be ken haba udan ka jing sngaw tang ba uja chu ang ba ka ba kot kalang ba ka e kata masim jengu kumta ula sngam la ka sngam be tiang ra shipang le i ba kilaya shat kilaya rawai kilaya seo na banta ban ai mesim ya judge knang ba un penjajan bat ka Presley namar ba kilaya tip hi ba ula shajingmon shajing ya ka ten rei u judge par wile ba ban kiar namar ba kata ka jing le ran jung kolong ba shirkai ken te hadin ru anda ba adap nangta le i ba u judge shim hire kata ka lad ban yakren bat ka Presley gumta ula phet la ka phet ben na kata ka chaka ti kumbara syadang step le i ba u judge ula kersubtia ya will bakin ya praktis jengwai henrei will pada umtre wang ba usngau trot usngau swai tang ba hang ne u judge ula sngau thu ba will ushu ai daw baru latip ba will udan kata ka jing khuslai kim sim jengu kumta usule kumba utrot uswai te hang ne u judge ula imen sim ya will ba umdai ban sngau kumta henrei unai ban duai ken ba u blai un ai ya ka jing stok bar ka jing ien ba kendap ka don jengu bat hang ne u judge ru wang ha u ba lada dei ba will tre ban yar wai lang bat u hakata ka competition ma uru sange na ken ti hang ni anda ba will ulas ngau ba u judge ulang kumta ka don kata ka jing kata u ba dei na ka daw chung u ba u judge sange te kumta ulang manjur bakin ya hikai ba ya kata ka jing ruai kumba shiting si ye le i ba karpa kidang ye pam jasngi ti hang ta kila khat ya will ba un ai ka introduction ya de ba un introduce ya de bakin tip ken shiphang jong kata ka jinglong ba jingman jongu tigila keli u ba ka e karong ba itana tam u long ka de karong jarngam nangta ka film ayu ba itana tem u long ba ka de ka film twilight baru ka crush jong u ka ba itana baru long ba ka de ka actress jong ka twilight ye ba de ka bella tiang ne anda ba long kumta ka odri ka kham perkhat ken yo ba dan e ka badong ka balong real ken ka ba de ha perthei nrei mu par udan kata ka crush jong u ka ba de ha film te hang ni ru kila kali u ba ya favorite hero jung u te mo opot u favorite hero jung u ang ba de pa jung u ba ye tam hadu kata kata baru ka kami jung u ka de kata ka favorite person jung u ka ba ye hadu kata kata te gila kali u ru ba ka e ka kot ka ba usngau tanat tam na po ajang ka bible te mo opot lu ang ba umla shu banyau namar ba u usngau ba barak ki kot jang ka bible usngau tanat ke nya barak to kumta umla ban pik kawai na kita namar ba usnga tanat ya baro jangki tiang ta kile penkut no ya kata ka jing ya keren jangki ti hadir anda will but judge kila mi habar le i ba ka odri bar ka Presley kila bodien ki kwa ban ya keren ten re ushon pat anda ba le i gum taula non namar ba ula kham itanan iya ka odri kum taula penthut no ka kata ka jing ya keren jangki te makir anda ba kila snowit yu kum ta kila phat na kata ka chaka dia kata kau ikas ngili iba kita ki houses kidan ke competition ba ki lekai game te hangne kini ki houses kum ko house rong sau bat kini ko ka house ba ki lek competition da ka ba ki lekai ya game point te hangne ka house rong sau kala jan rem bat kini ko ka house kala jan job te ka ba khadu ka Presley kala sa stang marway baru kila mod ban kawang ya ka da kita ki ball te anda ba judge lo ya kata kwa bakan mensau la ne kan sha hit kita ki ball kumtau lamon ban lecha tangba hakapor ba usha kita ki bol kim dei hire hakamat jung kumta kala dei hakadur jong ka Presley te kumta anda haba shiteng sngi pal iba ka Presley kala tre kita ka jingpang haka jing sha kawang hau tau bol te kumta uja chulamon ban lech pet kinya ka hangta baru ban pantengan la ne ban amisim ya ka tangba andal apa yang tau lamon ban yakren bat ka umnon baru umla kumtau la phet na kata ka chaka ti herin li i bau judge ula lej bej wot apa kata ka bathroom baru ula lengau la pisa ti hang ne u will ula ai mesem u bau ong ba umdai ban pesngau than ya kata ka jing e mesem jeng u ka jing le ran umdai ban turbet jing shakman yo le se ka Presley ka don jing wat yu ti hang ne u judge ula sngau yo pensiem kum ta i bau ula lej hajan jong ka Presley baru ula ruai ula siaw ya ka klaya shat klaya kaman lang ndai ka khadu lai i ba ka dei tang ka jing mundur jong judge ndai ma upat udang don bej hapo jong kata ka bathroom markum tau la mi na nangta namar ba usngau ba kamantai re kata ka jing mundur ka ba klem la manle ya kata ka kam ka ba shisha dia kata ka wi ka step lai i ba will ula ki dang step ka ba ki brew kim par yakhi tiang ne ula tem ya jing rai jong ula kan utsur maroi bat ki gitar jong
Tekenit kan sali iba ka odri ka lawan mi kata ka jaka ba udan namar bana du na jakai ka le asngau kata ka surjing rwa jongu. Te hangne ka lalanga kan ba kita ki jing rwa ki ba rwa ki ba kun utru ki long ki pas ngau tanat te ka la yero kan yu. Te hangta ka la khot ru yu ba utren em ban le lang bat ka kata koi ka jaka ba ka kwa ban le ban pelut por shipang ken lane kumban long ru kumba uyalam kai lang ken yaka sakata ka jaka te ma uru la lekin da kata ka jing skok man da jing suk man siam. Tianda la poi kata jaka ulai i kata jaka kalang ke itenan ke pengan adu kata baki sentiu ki skut kidan tiang ne ula keli ha ka odri ba ke i kini ka jaka te makaru kalang ba kade ka jaka ba ka smart bahan pelut por man laus nam kade ru ha ka sngi ka ba ka kmi jong ka kala khlat na ti imat ru kade ka jing tep jong ka kmi jong ka hangne bala tep ya ka marwe te hangne ka odri ru kalang u ba kene ka jaka kalong ba kapan kan mau ya ka iki por ki ba mensua ba ha ka por ba ka kami jang ka kadan kasngau kom ba ka jing e ju ka shelai ha ka baru ka ngen ru ba ka ka sngi ba ka sakandu bar ka kami jang ka da ka jingen hau blekin ba anda ba ble la pen mi pat pat ya ka bat ya ka kami jang ka na ka jing te kisi kandu pat ha beneng ken tema uru la snau kum nore anda ba kalong kum ta na marba iman ba u wilru ula du ken yiki kami ki pa jang u baru kala kata ke ju nomor ba uru dan jingat ba kum kata ba hagawai ke sngi usai kendu bari kimi ki pa jang u ya ka bamta us ngau mis ba ke yiki us ngau kenja kata jing long marwai dan rei anda ba ko odri kala ongkum ta ulas ngau kemen hadu kata kata ma uru tang ba uburi pada pok musim ju tang ba kaladan ke repat ke ba pen ketik yu ke ba ai jing kermen yu dia kata kawi ke janmin la yu iba kidang ya shangkai prakhna samla hangta te gile thu khana te gila ya kli jing klir iwe ba komno ki prakhan kata ka jing im jong ki nang ne shakhmat komno kan lang te hang ne ujwa chula yeng ulo ang ba ma utum tim shano kan poi ka jing im jong o namar pa umdan plan hire yala deru pat ki babon ki plan jong uru ki ba o plan bon ki bam lang kam marang ne u wil ru la yeng ulo ang ba ma ur kum ju hi tip syai ba kan poi ka jing im jong o tang ba ka wai pat uang ba lada kan yalam shano ru upriang baik yakata baru uyaj baik hang taken tiang ni sipang ka odri ru kala yeng baru kala ongkum ju hi tang ba ka odri pada kala ong ba mangaru ngam tip hires ai ba jing im jong akan poi tang ba ka wai pat ngatip ba ngadon yo belei batim iya kala we jonga baru kala pule naga kitab jong jermaya kala nong ka ba ar khandai rekhot ka ba khat we ka ba ong ba naba ngatip une unga ude belei ken ba ong ba naba ngatip iya ki jingmon ki banga perkhat shephang jongpi ong utrai ki jingmon ke jingsuk ken ti om ki jong ga jing sneu ban ai ya ka jing kermen yapi hakapor ka jingkot jongpi tiang ni anda bakal ongkum ta barok ki les ngam baru ki la yo mensim bad hang ne ru ka odri kelas dang ban ruai ban ai ro yo belei bau belei ude belei pabha badab daga jingi e baru badab daga jing isnai tiang ta kat pa ko odri kadang ruai te kita kiwi kiwi ru kila yeng kila ya ruai lang ban mane ban yoro yu blei barondu menta ka sngi kila smuthu ken ba walada maki kata ka jing long briu jong ki kim tip shai ba ka jing im jong ki kan poi tang ba ki tip par udon u blei ba kham tip khamba ban ye kata ka jing mo je prakar jong ki tiang ta kila ya mane kila ya ro lang yu blei baru da kata ka jing ruai kila ai ka puram show blei ti harian andala deb kata ka jingir wai paj ba jongki ti hangni will bot ka odri kila ye lang man hangni ru will bula ong hakawa la slim ki por ngam ju yo snow shu ba kata ka mensem janga kadon ka connection ber kiwi gi beriu kadon ka jing yede ki bot ki ten rei kata ka jing roi par ka ba udang roi kadon ba kata ka connection baru ula ban thau shaka odri ken bot kani ka connection ka longkum ka jing ye ken baru anda bau la keren kumne amde e bau keren direct ia ka odri hendrei ulawan ra langru shphang kata ka jing ie ke bau la do bat ki kimi ki pa jungu namar ba hadin bau la do i kimi ki pa jungu kamdon shu kata ka connection sngaw ba kadan kata ka jing ie ken hau te hendrei kala do no ken hang ta anda bau la do i kimi ki pa jungu te hendrei manta pat anda bau la ruai hang ni ului i ba ka odri ma hakata ka jing ruai jong ka sim yu baru kawan ra ka kata hi kin anda habala ruai kata ka jing ruai wan mane ban yaro yu boleh kawan ra ya kata ka jing sngom melung kin ran kata ka jing kata ma te hang ne ula keren kenang kum ne
kanang ban ai min simri ka la ne ban khmi lentiru ai ban yo naka kin kum ka jing ye yang ne makaru kalamon hiba ban ong ai u tang ba kamnot ma namar ba kare kan thei temu ur lamon iban phla ka tang ba umnon tiarin ka odri kal ong ba ka kwa ban le shim give ai nak ban ta ban ai u temu uru ula ap yaka hang ta bar ula perkhat ba un ong kin haka ba mo u la dan jing sngau haka nrei udang le ran ban hang ne ru ka odri kala pen i u ye kan ka give kan ka dur kalong kum ka give hi ba ka kala ba makar kala dan jing sngau hi u tang ba kamnot ban phla ndai ka pen i be da ka ne kin ka dur temu uru lamot ban ong haka ba u ye yaka tang ba kasakut na po jungu kum taw lo ong haka ba khublei na man ta jung kan ka dur ban hang ta kilaya krat na na ka jaka dan rei kata ko poli i ba ushon ola i ki kum taw la adnot kenya kata namar ba uni ushon ru udan jingmon iya ka odri tirin anda will la phai ka dormitory jungu shaka jaka sa te hangne ka kristin kala shong hajan jungu baru kala pe kata ka dur jungi kimi pa jungu baru kala yaro ya uma kuman ai sim ka ong ba pa jung ulong kum hi kalong thik kru jung ber pa jung bit ka ba te hang ne will las ngokman ber kum juru ka kami jung kalong ba bhabariu baru kata jing bhabariu jung ka her pateng wat ha will ru te hang tam uru la kham ngokman shu shu kai ro yu kala pentengen yu kum ban ai mesim gin yu bom de mas ngolong marwai na marwa kata ka dur kadar jung kimi pa jung kilong ken ha Tia kata kau step li iba will but judge kidang yamon ban practice no ya jing roi jungki tian rekan san ushan ulon mi baru ulakhan yo will bakin yakaren tiang ni ushan ulang how will ba ulatip kendiat syapang jungu ki porba mensyua ba ulong tau beriu ba jutu jutim baru ba long badakan baju syok beriu kum ni kumtai baru hang ni ushan ulang ba uladei Malay yathu hak odri khanang bakan tip i kata ka jinglong jing ban jung yo le se ushon un le yathu hi haka ti hang ne ru will anda ba le sngaw kata ulas ngau dei ban yathu hak odri shphang kita ki jinglong snew jung menshua ude nong tu waru ude nong sho briu khanang ba yo ba lada ka tip hadin ba ulong kumta lada ka sngaw si andai ma hitiu bandu yaka namar ba ulayap mat yaka ti hang ne ru will ulas ngau dei kata ka jinglong jung ushon kumta ula phet bet wood na kata jaka paranda ba ula phet nang ta de judge ula kolmar gen ke ai ka ba ushan ula ong ha will te harin judge pat ula le jakran bar ka odri bar ka presli ba ki in em yo will te maki ki ong gim ye bar ru kila langa shai ba ulen parang ne judge ula ong ha ki ba harin ba ka jing jakran bar ushan te will bla phet na bak na kata jaka bar kim tip ru shai ba ula le yang ta gele wat yo will shaka dormitory jongki baru wi khlam lap yo Nrei will pade ulami na na kata jaka baru ulayat maroi kata janmen baru ula perkhat ba unam le yesu baru non pai shu kan kata jaka bakia dan ya kata camping junkie dari lu i ruba ka odri kala le kata jaka sa jong will ban ana ba kala poi le i ba kata kadur ka ba ka I give kadang dan hangta tiang ni gras nguthu ba kadan ke ke ba will ula dam ya ka namar ba ya kata ka ba ka ice ngum pai uklam ra ka pen i ba khen dor gen lane khen kor je kata ka jing ai jongka tema karu hadin wood kala le yakren ber uni ku pa jongka ba un ai ya ka kali bakan lej bot ken ya will ten re ku pa jongka ul ong ba un lej bot dama ten re maka pat ka ong ba ara un lej ma will unam snap ken re lada ka lej maka will ula ban snap ya kata ka jing kren jongka lane kata ka jing pesung thu jongka ya will tema ba kadu lasya ya ka bakan lej kumba sting dan tiri i ba ko tri kala ya kendu baru kala ong ba undai ban lej phai biang syata ka campsite junkie ten rei will pe deu ong haka ba undai hak ban yadan ban talang ber kibrio khamtam le giri phalla ki ba undai thu ha do sakata namar ba undai hak hiru ba un yo jing ye na kibrio namar ba jing sha wala dei ban yo jing ye shwana ki kimi ki pa jung ken re maki pat hak por bodang rin kila sha shim na ken nakan nika slapar thai bat kila yap na ma umdan jing issue yeno bat ka jing ni kimi par umdan hi re bat tip iru kumna ba jing kadan khamtam lei ban yo jing na kibrio manta ki de kibrio ki bam da ithu ki bam dan jing de bat khmi lan ti ken maru kwa hi ban dan ka connection bat ki we kibrio te hangni ka odri ko ba hak jing sha bulai bulai palat hado kata kata lada jen ba bulai mnom mnom poi re hado kane ka jaka
tenrei will pedul ang hakau jat belai ayu tau ba I yang amarwe ki kmi ki pa jang ngaru ki I na yang hakapor bangak ang so belai ngayam ngot hawa khadu ngi umron belai re hadu bang apoi ban litu lithium hadu bang lapoi ban le ikam snew tenrei ko adri gal ang oba boleh ula ban mam ban klet kita ki bara hakata ka jinglong lamwir ta ka jinglong sakama ka jing em jungi por mensua tenrei will pedul ang haka perkhat syu ris kita ki jinglong boleh kita ki jing e jong blai manta unjat be la ka jong galenti kwa her ban patiau ru ki bara tenrei ka adri gal ang oba maka ka patiau la ta ka jinglong jingman jong o galong ka ba yalam sya ka jing snew ken ya ba mun saw la ne posh kana ka jing snew ka ba sngosi ken tenrei ma upar lo ang haka la da ka patiau la ne da ka keri uru ma o mkhen hire ka ta ka jing sngaw jangka ka mat dap sto lo ang ti andah ba lo ang kum ta glas ngosi ken ka odri barang ni ka odri ka lo ang u ba ngatip ka ek ba pikran ka de ka batang shumi na ka mi action tur jang pi kam de ka mi na ka donor jang pi ngatip apa ka donor jang pi ka dan bet ka ta ka jing ye ka jing shai ka jing kwa ban ya kan ban ya dan jing de ban no tang ba de na ka daw ba pisha pen shai hagi brio ki pendap ya pi de ki jing snew ki jing mot ki ba thala kum ta phila kren kat kum ta ka jing kren ka balong lamwir ke hendrei hapo donor jang pi ngate pa ka jing shai ka jing ye play dang dan hapo jang pi kum ta hemdei ban snap ki te ki bara ki ba pen snew ye pi padang ne ko dri ru kal ai ya ka ni ka dur baru kala phai dian padanda ba kala phai kum ta ulas dang mas ngosi ulas dang man perkhat ulas dang man kan mau ki bara ki jing sngaw bha ki ta ki jing keman keman sem jang ba kadan ka ta connection ka jing ye bat ki ta ki way ti hangne ular wai ken waru ulakan ud ki surging rai ba kamasim jibu ka kwa shishaban lek phai biang she kata ka jaka ka bau shem ya kata ka jing yalang parlok ba kata ka jing do kadan mat hangne ka odri ru andah ba kala poi te kle thu au judge ba kamtip ba will unawan phai ne am tang ba kamasim ga no jangka kadan bait kata ka jing sngaw ba ula wan phai te hangne ki la ya ap ken yo ti harin li ba ka odri kala yam roi kadang ap khmi lenti ba ka sngaw ba kata kamasim jangka ba will unang one bed dia shipang li ba lawan ka sona den jangka ba will hi ang ba ngala thak shisha ke ek ba karan ka de tang nir meng sintur janga ndrei ka don janga pat ke ek ba la jia ke ek ba ngai kran ke ek ba ka odri ka kran oro kalong ba ka min sim shisha yo baru kadan ka jing sngaw ba ka jing ye ka toit kin ha ka ta ka jing kran jangka te harin hang ne ka odri kal ang o pet ki fan jang pi ki lab ye pi namar ba kila kwa ban yo sngaw ka surjing ra jang pi temo oro ndah ba la poi lai ba ular wai ke hang ta baru judge ula kaman ken ti ushan ro ula sngaw at not ya kata ka jing ruai jong o will ma namar bu ne ushan udan kata ka jing bisni ka jing pi hun ba will ula ban job ya kata competition namar ba na ko por udai ushan ba job te mantah ka jing wan jong will te ula ken bandu namar ba will tubit ban ruai te ha ba khadu lai ba hakata ka jing ruai jong ki ba ndah ba kila ay ka rai mona ban yo ya tau trophy ni kata ka kop te ka group jong will baru judge ba yo ya kata ka jing job te kumta lai ba kata ka jing ya sha jong judge jong will kata ka jing ke ba ki shem ka lang ba kata ki jing e ma te man tak le yo ban khe yo so jong ka jing kaman kan te kumara shai li barang step kila ya khre ban lek phai no shala ki shnong gi thau ki sem te hangne li ba will bat ka odri kidang ya shongkai kile kaman kile ngabha waru imat kila ya long na komita ki shisam la ke tenerin jki lu iruba judge bat ka persli kidang ya shongkai tiang ne judge ru ula manra eka ya senduk ha ka baula tha kumba lais pa 100% tali ki sithi na ka taban ai ka te anda baula ai makaru kala kaman te hang ne ka persli ru kala ai phone number jangka o te ma oro ulas ngawlenga ken baru masak kale namar ba umpoi perkhat ken ba persli kan ai phone number jang kai u imat ba makar kala dan jingmot ken u kumbala ong nadu pasdang ken dai dai ma uhi u bale ran be te mantang lo poish ba ko jong gani ka film kangen ba kai mesim ye phi ki para bangen ki para log ki ba shat pe ikni channel te ngi sekendu par ka way ka video lani ki video ki ban sawan khablai shibun